check. Ka kubor hani por kedai. La pelat yengi. Na ke jinglongmraw. Ka Galatia nong ba. San ke khot ke ban kong kum ni. Tu ying scam na margata. Ha ke jinglai doi ke ba ukris ula pelat ya. Yengi. But what I bon riampat ye pi ha ka lyngkor jong ke jinglongmraw. Okay, ka lyngkor jong ke jinglongmraw. Ngi ruai ni jing ruai ni git khot ngi ruai ka sinesha regiongi sinesha kasi jaintia but ngi mut ba ka ne ka lyngkor jong ke jinglongmraw ko thau ya ka ngi mut ba ngi longmraw ha ka kiat ko ngi longmraw ha ka jing bam jing di ha ka jing blen mesneu but ngi ruai song shit man ga por ya ke jinglai lo yu Chris la pala yengi om da lele ngan om lek pai shu sheka lyngkor ka jing longmraw habang ruai kene ngimut bagata ka lyngkor ke jing longmraw ke de ka lyngkor jong ke jing blen mesniu jing di ke jing bam ke bu ai ke tanglang Hanrai kene ke dekhot ka khlem kren shapang ke jingblin besniu ka lyngkor jung ke jinglongmraw hagane ke dekhot ka kren shapang ka hukum kren shapang ka hukum ke lyngkor jung ke jinglongmraw la de pulai ro long pasau ke dekhot ke ban nongkong ter sherum pin pulai khot menongkong ong kum ni kumta utau noi opateng haga por bu udang red umye per ro em na kamrao ko ba peju khot bar kong wala ru long o khot menongkong kong wala ru long makna utrai jeng ke baro khot bar kong re ulong hapo jeng ke jing hikai bat hapo jong ka sordar ni usordar ba pej ba I ba sumar utau de haga por bu noi opateng udang red udon hapo ke jing sumar ke jing pej ke jing I jong kanong sumar khot ko balai ko kumta mangiro haga por ben ngidang khna ngila julongmraw hapo ke jing kai perthai ngila julongmraw hapo ke jing kai perthai kai kemod yu ta haga por bengidang khna ngila julongmraw hapo ki jing kai perthai kemod phikan mau ne por bengidang e khna ngimla ban le kat bang ngimon ngi kimi pa ki hikai ngi kim sha ngi ban le chajan jong ka ding yo ngi or kim sha ban bangin jan sha jan jong ka khluj ngi ngim tip ke ka ban mi re ki kimi pa ki tip pa ki hikai ngi shapang ngi ta ki ke bangim de ban jan shi ka ka khluj ngim de ban jan shi ka ding ngim de ban le ka ba ka ding ngim de ban ki ba bon ki jing hikai por bangidang khna kane khtin ji kai perthek ne kam don jing de bat ka jing bat kane ka jing hikai spang ngi di biri ngi di secret da ho ga tu utrai no prachang no di biri de hem lani ngin tongin prachang man ya le ne ka tai kam basniu kane kam kane khtin ji kai perthek kam don jing de bat ka jing hikai perthek kemur ka jing hikai jong gi kimi gi kpala ne jong ki nong pek nong sumarengi ha por bangidang ye khna kto de gi jing kai perthei ki ba kane gi khot ka batai ka dok tin jing kai perthei ka tin phren ko ka ki element gmod
Pisung tu elemen kemudian yo. Kadon gawe kadon elemen kemud ke bolong kum ke school ro yagi nursery ki pre nursery yagi KG ki kelas A kelas B kelas 1 kelas 2 kita borok khoi ki day ki elementary school ki bolong dang ki ba penhikai yagi kena rit yo A yo B yo K yo KO ko P apa A I I J aja I aya eng anga ko pa ai ja anga kita gide gi jinghi kai perthe kita gide gi elements ka wana ktin gani ktin ji kai perthe ka wana ktin Greek namare ga testament thmal thok ktin Greek so original gade stoicheion ga ktin Greek gade stoicheion gamot ka jinghi kai yugi khunlung A for apple B for ball D for C for cat D for doll cái gì cái khung A B C D E F G cái cái gì cái jong cái cái stoic cái hòn cái element cái gì cái perthe so mano beran kam ye cái gì cái perthe mano beran kam dan kam ye cái yaga stoic cái hòn de ki khulung de ki khna ki bom tip a kita cái bru beran kam ya ka stoic cái hòn ubru bala he karta wala samla umdon kam ye ga stoy kayon umdon kam show you doge jingai perthe gitu gi element principle basic teachings ki jinghi kai ki balong yu khulung habo briula samla umdon kam show you gitu ge ke so the people kam sharum ter kale akat ka ongum ne here haba khaya ba biang ubrelo pha yo khon yo bala khana ga bru yo bala kha hapo jong ka hukum ban suspa ye kita bedon hapo hukum khenang boon khenang bangin yo pediang ye ga jingting khon ke ye ga jingting khon ubleu pha yo khon na ga ya ba biang ga mot nda habangila samla nda haba ngila light na ka jing longmraw jong ga jing hikai jong ga stoi ke yon nda habangila light na ga ta ga ga ya ga bo bleu lo pha yo khon ju but ula suspa yeng hi na ga hukum kena bangin yo pediang ye ke jingting khon so ke jingting khon kam apply yo khunlung ke jingting khon kam apply yo to no yo pateng ha ga porbu dang rit ke jingting khon ka apply yo to no yo pateng ndah bolo samla ndah bola he la biang gerta yo bon yo ye ke so la biang gerta yo bon pediang ye ke nokpa kata ga de ke ya jong ke jingting khon so omdon jingting khon how yo briu ubahapo jong ko hukum omdon jingting khon hapo hukum ka jingting khon kamla banja de lele so ada ngi pule sham sharum gong kum ne but namar bangilong gi khon ublei lo pha yu musim jong khon ju do hagi do no jingi da ka bang ye ka ang aba ko pa ndah bangila samla habangila like na go hukum ubleu pha yu khon ju bat ngi pediang yu musim jong khon jong kini keketin ukhon jong ujisu ukhon jong ble kam de tu khon ubadang khulung kini ketin khon hane kade katho yo khon balarang ba ngala ai ji kai spang kini ro ban ngala ai ji kai pi kini ketin khon hane kade ketin original ketin greek kade huyos de khon balarang ba ukhon bala biang gerta ba un pediang no ye ga jing ting khon utaw de huyos so ublei uklem pha yo khon jo ubadang khana ban pelaj ga perthai upha yo khon jo ubala dap ubala pura karta ubala la biang karta ban pediang ga jingting khon so bleu pha yo jisu ubre yo huyos jong u huyos de khon bla he uklem pha do khon ubadang khana tin khana hang ne man bangi ro ngidang long ki khana hang long bala ka dukor bala to ktin hang to gade nupios so bleu klem pha yo nupios ban su spa ye ki breu ki badon hapo ye ki bolong ki nupios bleu pha yo huyos ban su spa ya kita baro ki nupios khnang ban pensan ye ki baro khna bakin poi ha ka ya jong ka jingting khon so namar manta bang ngila poi ha ka ya jong jingting khon bleu la ayu ngiu man sem jong khon jo so ubriu bodon unupios umla ban pediang ya uman sem jong ukhon
Namar mensim jong kon ude mensim jong huyos. Ubri ukon ubla rangba ukon ubla samla ubla biangerta ban yo pateng ye jing ting kon. Ya ki eke baro. So ubri ubadon hapo jong ka jing pej jong ka stoy ke yon. Jong ka jing hikai perthe. Ude unupios bat nagata daw umla ban pediang yo mensim jong huyos. Kibri ke pediang mensim huyos de kibri ke bala poi hagerta jong huyos. Huyos de ukon bala he. So kamut ayu kene ki eke ke polo uban ongkum ni ubri ubadon hapo hukum ude unupios ubadon hapo hukum ude ubri ubadon hapo ka jing hikai perthe. Hapo jong ka jing hikai jong huyos. Jong ka stoy ke yon. Namar kata omdon jing light loy hangta. Renda bobriu ulahe ula dabyang gerta. Ula light na kita gijikai ki bolong basic gijikai ki basic teaching gijikai ki bolong yo khulong. Nda bobriu ulahe ula light na gitu ki eke. Bara bol light na gitu ki eke ula poha gerta jong kijing light loy. Hello. Ula poha gerta jong kijing light loy. So menta namar bo poha gerta jong kijing light. Bale poha gerta jong kijing light loy. Namar bola he menta bat ye gata gajing kerta jong gajing lai loy ke ba umdon kam show menta ye gajing hikai jong gatu ga stoy kyon ke ge kam jong ga stoy kyon ga kam jong gajing hikai perthai ke dei bon pen hikai yu khulung kumno ban ba mandi kumno ban pentian jing bam ban umnang ban sum de ha ban pen sum da ka stoy kyon da ke da ka nong pensum pensle leni regi kimi gi kpa ki beregi stoy kayon yo to khulung ki brig bodon po hukum baro ki ki khulung sa ki de nupi osande nda haba kila he ngila light na gato gi ka jong stoy kayon ban namar mata bang ngila light ngila don hagarta ka ya jong ka jing light loy ngila priang yo masim jong khon ban man namar bang le pediang yo musim jong jing ting khon nagata ga daw ka jing jong khon nagata ga daw ka jing ting khon ka la ban ja tang hadin bang le light na ka hukum ka bade ka stoy kayon ka jing hikai perthe ka jing hikai ka bade ga element ka jing hikai ye ki yo khon lo ngil light nagato bang le po ga ta jing ting khon so ka jing ting khon kam don ha po jong hukum sim jong khon don ha po jong hukum khon lung la ban pediang sim jong khon ublay ubri bodon po hukum la ban pediang sim jong khon ublay namaro khon ublay udai uhuyo so bala rangba obala san bala poi karta bala biang karta bon pediang ya ga jing yo pateng tiket khot ke ba nriu kong ublay lo pa sim jong khon jo gi dono jingi da ka bangi yam aba ko pa so gani tin aba ko pa kamla banja hapok hukum kaktin aba kupa kadai ke jing ang lane kadai ke jing perta jongi khon kiba priang yo uhuyo yo mensim jong uhuyos mensim jong khon ublay kaktin aba kupa kam apply ye ke bodon hapok hukum kaktin aba kupa ka apply ye gitu ki bodon ye gitu bala light na ka togerta jong ka jihi kai perthai ki bal light na gato tangi to ki bala ban ki pertai ne tin aba ko pa now kan tin aba ko pa kam da mut e ba ka de ga principle kam da mut de ga formula ka de ka aba ko pa ka de ka relationship ka de ka jinge de ka bajan ka de ka jing ang jong u khon bala poi ha ka ya jong jing tin khon kani kran chapang aba ko pa ka de ka jirwa jong ki bala light jong ka jing ka aba ko pa de ka jing ang jong ki balawai loi kanektin aba ko pa ki bru ki bahapo jong hukum kimla ban ka ang kimla ban roi ye gane sur kimla ban ka ang ye gane sur ye gane ktin aba ko pa ka de ka kentin ka language jong ki bru ki badon ha ga jing la loi so lại lôi kum no lại lôi naga lại lôi naga to gaji kai perthai lại lôi naga stoy kayon lại lôi naga
ngangi phala sung thu manta u khna por budang khna la ban le kat bo mon don ya kamon lai loi udon po jing kai jong jing pe jong kimi kpala ne jing kai jong ki wei pat ki men ki bala he yu la ban le kat bo u kwa tu khun long pli so hare nda bola he lo dap ar postem gerta don sho po jing kai ki kimi pa kim don kam shu ban batai u kum no ban sum kum no ban ba mandi ulan nang he so ka jing nang jong hi jong u ban ba mandi ye ga ta la khot ika ka jing lai loi na ga to ka jing kai par thai ka jing mot jong ka ga dai ka ne nda ba bat ter nda pe po he ga nong basan khot ka ban kong kong to yeng scam ha ga ga jing lai loi ka bo chris lo pala yingi wat ai bo on riam pat yangi ha ga lyngkor jong ka jinglongmraw to yeng scam na mar ga ta ha ga jing lai loi ka bo chris lo pala yangi ke e ga jing lai loi ka bo chris lo pala yangi ula pala yangi na ka jing hi kai per the chong ka stoi ka yon ka jing kai ka ba dei ka stoi ka yon ula pala yangi na ga to long kum thik kum khulung hagar nda bo to khulung ula dap karta ka biang ula nang ula he manta don kam shu itu jing kai so ula like na gitu ke manta ula long uba lai loi so kolong thik kum ta uble pha yo khon jo ubare hu yos ubade ubala rangba ubala biangarta ban bat ni priang yo ta sem jong khon ban na ta ga dam ngilong ki khon uble ha ga ne dor ngilong ki khon uble ha ga ne dor bat tang ki bri ki bala like na karta jong unupios ki dei ki khon uble namar ki khon uble hang ne ga mon ude ki hu yos ngim dei ki nupios ude khon hi tamba ngim dei ki hu yos so ke tin khon uble ki dei ki hu yos so ki bo po hukum ki bla ban dei ki khon uble kim la ban dei ki hu yos ki bo hun po hukum ki dei ki nupios so yeng scam magani ke jingla loi ke bo chris lo pala yangi ngot to bat khak ye kene to yeng scam magani nai le long khulung biang sa jisen ke bo pol ukraine rut khot mon kong gre yeng scam magani karta hagane ga ya jo ke jing tin khon haga ba pipila pediang mo semu ble haga ba pipila long gi khon ble gi huyos jong ble manta what lek biang ban ye long nupios sa jisen what lek biang ma shigitu ge jing hikai ki bolong basic what ye like pule a b c d e f g biang what ye like le ye to ye ke what ye long khulung sa so ga ko khubor ani por gre yang scam ha ga jingla lo ki bo krus pala yangi habang irwai ne ga sor ga ko aingi bangin sutho kamot ayu ne ga sor kam don jingde e ba ga ga jingla jungi na ga bam gdi naga jinglen masniu wala da kalong ga bhaban lai na bangi wan chu jisung in lai ne ta ke baro hoi hare kane git khor kam don jinge de e ba kane ge jing lai ne ge jing le masniu ka jimut jung ka ge de bangi lai na ka ya na garta jong unupios mantang la long u huyos u khon bala rang ba ngile don haga state jong ka freedom ngile don haga jaka jong ka jing lai loi ka kran chapang u huyos u khon jong play bala he ngin se kendo we pat ka por blen kur khui ngi baro amen